बम बंदूक और गोलियों के बीच समाधान और शांति वार्ता है। Smiej her ki ri ka pyrthei ha ka jingleit jngoh jong u Narendra Modi hapoh jong ka ri Russia. Hato phi la tip ne em ba ka jingïadei paralok hapdeng ka ri India bad ka ri Russia kam dei shuh kaba dang shu sdang ban ïadei paralok tang ha kine ki snem ba mynta. Hynrei ka jingïadei paralok jong kine ki artylli ki ri ka la sdang hashwa ba ka ri India kan ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar ki dohlieh. Ka jingïadei paralok kaba la nang kham jan shuh shuh hapdeng kine ki artylli ki ri ka dei ha ka por ba u nongïalam ka ri Russia ha ka snem 1947 u la wan poi nyngkong hapoh jong ka nongbah Delhi ban pynskhem ïa ka jingïadei lok jong ki. Ym tang katta, hynrei naduh u snem 1860 ka ri Russia ka la sdang ban thaw ki lad ki lynti kumno ban ïoh buh jaka treikam hapoh jong ka ri India. Hynrei kine kiei kiei baroh ki la pulom noh namar ha katei ka por la pyrshah da ki bor synshar jong ka sorkar British ha katei ka por, namar ïa ka ri India la synshar da ki shipai British. Ynda haba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar ki phareng, ba ka lad ka la plie ïa ka ri Russia ban pynskhem ïa ka jingïateh lok jong ki. Wat la ngi tip ba ka ri Russia ka don ruh ka jingïadei ba marjan bad ka ri China, kaba dei kawei na ki ri kaba ju ïai pynmih bha ïa ki jingkulmar khamtam ha ki khappud ka ri India bad ka ri China. Bhose kane kam shym la ktah ïa ka jingïadei paralok ka jong u Modi bad u Putin, naba kine ki ïa don la ka jong ka jong ka jingthmu. Ha ka jingleit jong u Narendra Modi sha ka ri Russia, u la ïoh ban ïakren shibun kiei kiei bad u Putin, khamtam ha ka jingïadei bad ki kam khaïi pateng ba markylliang jong kine ki artylli ki ri. U Narendra Modi haba ïoh ban ïakren markhmat bad u Putin, u la pynsngew ruh ha u ba ka jingïaleh da ka thma pyrshah ïa kano kano ka ri kam lah ban wanrah ïa u soh jong ka jingsuk. Naba u la ong ruh ba ka long ka jingpangnud ïa u ba un ïohi hi da lade ïa ka jingïap ei ki mynsiem briew ba lui lui, khamtam ka jingïap ki khynnah ha kine ki sngi. Kane ka jingkren u Narendra Modi ka thew beit ïa ka jingïaleh ba markylliang hapdeng ka ri Russia bad ka ri Ukraine. Bad ngeit ba kine kiei kiei baroh kiba u Narendra Modi u kren kin pynphei phang ïa u Putin ba la kumno kumno un sdang noh ban sangeh ïa ka jinghiar thma jong u hapoh jong ka ri Ukraine. Bun ki ri ba khlaiñ bor ka pyrthei ki la peit khmat ïa kane ka jingleit jong u Narendra Modi hapoh jong katei ka Russia. Naba kiba bun ki ri ki pynpaw ïa ka jingbym sngewtynnat ka jong ki ïa ka jinghiar thma ki shipai jong u Putin ïa ka ri Ukraine. Hynrei u Narendra Modi jai u ïaid la ka jong ka kam bad u pyntyllun suki jai jai ïa la ki kam. Bad lah ban ong ba lada u Modi u lah shisha ban ïarap ïa kane ka jinghiar thma u Putin ïa ka ri Ukraine, lah ban ong ba bun ki ri ka pyrthei kin sa smiej bad tieng shisha ïa ka jingstad jong ka ri India. Ka jingïadei paralok jong ka ri India bad ka ri Russia tang ha kine ki snem, ka pisa ka la kot haduh kumba 65 million kumno ban pynïaid ïa ki kam khaïi pateng hapoh jong kine ki artylli ki ri. Ka jingïadei paralok hapdeng kine ki artylli ki ri kam kut tang ha ki kam saiñ pyrthei ne ki kam khaïi pateng, hynrei dang bun bah ki kam ba kham shapoh ba kine ki artylli ki don ka kam kumno ban ïatreilang, ïathuh u Minister External Affairs kata u S Jaishankar.